Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila ban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio lisan an riway khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell su hilaban yo na barok kidukan ka Vendrame Institute of Rural Training and Animation Maupdang kala tei do Durmot bat ka yeng Trep Khasi kum kadak ban pensa Kynmaw yo Reverend Father Sylvanus Sngi Lyngdoh ubalong unong syarai mensim jong ka balang Catholic ubalano senyang sikat dai syaka imlang kasalang jongga jaj benriu uhnyo Trep uhnyo skum hagi babon kiliang. Yau Durmot bat yaga yeng Trep Khasi la play pat ba dau Chief Executive Member jongga Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sing ubalalong kum ukongsan hagani Sngi harengkat kajing sakilang jong u Director jongga Vendrame Institute of Rural Training and Animation Maupdang u Father Barnes Mauri u Father Festus Shadab u Principal jongga St. Anthony's College u Brother Albert Dekar, u Father Patrick Nongrang, u Rangba Shnong Barim jongga Shnong Maupdang, u Ba Amos Duya, bat kiwe. Hashwa ban play yo Durmot, u Brother Albert Dekar ula ai ka khana lengkot sepang ka jingyai lenti jong u Father Sylvanus Sngi Lyngdoh, bat yau Durmot la kurku kurdo do Father Patrick Nongrang. Kumapitibli ba I Father Sngi day tay ba ngam nong tau ratba jong kari Khasi jang tia jangi uba bahai culture Khasi ulai le ka bala ka jing ngulu ban penne kan sa e ka riti gusto jong men barim jangi kumjula tho bon ki kot ke bai deish panga culture Khasi ba boro ngi tibi ka tai ngim la banden pa ka keteng pada Sngi ka boro phai ke tib lo boro phai te kumta ni kum ka sing solution ni shpa ban sa nam ni ka keteng ju mentag Sngi dah play ni umat jong pada Sngi bada kini ka yeng Trep hang ni kebalong ka dageshen jong ka riti Khasi jong ni no bon pring jing la klet shang ka riti la jong ada tila yuat mentag kena mafi yeng Trep seni mos standalation nong kendong te ngatharai ski wadah nong kendong ro abon gi basna yeng map sudah mentag mo ngatharai ski gibri jing ikin klet no ya ka komishna yeng jong ki nong dai aga kadang isna kana ikani ban penyadai pada Sngi ini jam ni umat jom Sngi dengan berpen Kynmaw yang ibarok kibri bawan sini kamtam ki para Khasi penar jungi ban tip jela ka jong kariti ka dustur jong memberim ya suki ingin sabu bon kitiar bai dai ba kitiar Khasi ke company kamdi Khasi apa iya mentangi perla ban yo iki ingin sabu suki yang tu banalo kata ka jingmut ni kolong ba in penlong ikan ni ke Jakarta kita ka Sngi Institute for Tribal Studies ya ke ba persang ban penlong ki seminar ki jing kuliah kun kai jing kot ni sapenmi kalau ke culture Khasi ban kenti ka culture la jongjingi nomor ta ke jing angnut jing pada Sngi ru ro ko por bidang im do dam sa pathai te kum tai ko ban le e kata nama ke de kam ko dan kamba na ke bun ke jaj bun riu jingi ban pene pun sa e ka riti ka dusturi ya kata kalong du long dar jong ka jaj bun riu ko koi te ni stang de ke ne ka jing stang ke berit ndai ke men boski suki banang yar seprang inla sia banang kiu seprang banang kanang yar kini ka kam ko bagi penlong mata Sngi te sung kemen sibone ban diang buram yai de MDC jongi badai ru CM jongka district council jongi ni te ngi sung tenak sibon tapi apanya yo pila pelaj port nang te pi juan sini barobor pi sung tenak man sini ru te ni sumudan boksi pun pidan dekat ni kamtam ikut nang pino pidai buat district council ke dega ta ka ba peji sumari ka riti dusto jing Khasi jingi e kumta try pidai real but right person mo na ko ta ka ni ka function ni ta Sngi kemen bangan yang kemat jong pi sia
ban ongi age fangi father Sngi la day naka district boy ngaru na day na district boy naka juk parish father Sngi long solution ngar na long solution ngasno komen kata-kata ba father Barnes sil ai kani ka buram ye ini padar father haka for be dap nice name ila long Catholic but ila lechtom banyak khmat puli but ila long solution but ila profess haka apun news name but in the ladap like news name ila long Lyngdoh haba ilong Lyngdoh iklam klet ya ka culture la jong is not tea but ki political party is not tea but ki niam Khasi but ila kwa ya ka culture jong ki Khasi bakan ya chakmat ila long Lyngdoh bun sin habai ikran iknya bun ki ongba father Sngi ban na ki tu ki Lyngdoh so blai jong ki niam Khasi ila le ki tu stur ki niam la le bha father Sngi father Sngi de scholar uba start bon ki contain ki Greek ki Hebrew ki Aramaic ila nang ila hikai nang tapa ila tho ki dictionary Khasi to Aramaic Khasi to Greek Khasi to Hebrew nadu ka Bible Catholic tu ila tho father Sngi bon ki kot ila tho bila ya ki judge benre le jong bon nangi habang ilek pule shari parang iklet ki brio le jong ni sana chato tengi pedlo ya la ka jing im le jong father Sngi khan le wan phai phin da pej ru hapo ka statue jong phin da pej father Sngi phin lap bi spong yala de phong ka putoy ra ka pla bala china hi de ki brio Khasi bila yai na linti chalati ila le jingo ikibaduk ila le jingo ye ki bapang man barabor phin lap father Sngi balong i bakmen mentaka Sngi habang ayeng na long principal jong ka St. Anthony's College habang le ka PhD ngai burom ngai nam ye dei mai habang kendu ye man barabor ipan Kynmaw lanu men pendak ka jingpu lanu men puli men dep la ka jingpu haba me dep ka jingpuli medon bat kibri la jong ndai tang bai pej haladi bat le ban pensilo dia ngi baro niam Khasi sisen pinda puli sapangi father Sngi idei padar ban mingkong bawan ra coalition party ko government me kala dei ma ba ong ki regional party ban ya wan lang bat ban sina ya political party but iklam sha ban wan ya president ru idon bai kwa ya judge ban real jong bakan ya chakmat haba pio port finally hapo Sacred Heart Theological College phinlap ya ka kot khubor ba thoi father Sngi ka dong musa phin da puli phin yo pun ki bi la tho phin le research ikita phin satep sapang ka history jong ka ri jongi jong ka ri Khasi jongi katno i don benta gon sen ladai father Khasi father Sngi perkatang i kalaga jing imla jong mentaka Sngi im shimdon sho bat ni hamne ila de bandon haro ila la banlong cardinal bishop tangdi i don lang ban por bai kladi father Sngi ubenreu ubayam basnosi nashania mentaka Sngi ba spirit jong father Sngi ka don lang ban ka don haying bai yangi tengah kwa ban congratulate father Barnes bai Kynmaw yo father Sngi banga tengkat na pej father Sngi ye father Barnes ka jing puli ka jing tho jing ya le ban bot din yo father Sngi mai sisang di ban khot doctor bo dan atli ki PhD tengah na ai men si mi father
i Father Barnes bin le kan kam ba ngir wi don lang bati ban intershan ba ka bi le ban bu nam yu ni ku so blai jongi ku bala ai la ka jing im ya ka solution ndai tang ya solution ya ka balang Catholic but ya ka jatun de Khasi jo tangkat tahi na ai kublai ban congratulate i Father Barnes the Father Patrick or Father Festus ki dia dan so buram ye i Father Barnes Mori i blak pentip lang yang i ban ya dan lang hakani kapor ban yo ban pendep ini we program i bayade pahabat ka riti ke dustur jongi kun Khasi khara ai kublai kerpang ya i Father Patrick, Father Festus Shadap, Kamtam ru i Brother Albert, Brong Principal jongka St. Anthony's College. Ibala keren lingkot bat layo jan baro ki kam seba i Father Sngi boba idang don ni po slaperthai ila no senyang ia kajai pendri Khasi ke jungi bat kumju eka balang bat ia kari hibrokowe tengah ai kublai ru kerpang ika jing don lang ki reurang ba ki long keme babu katekes i babu amos tuya belong sodar jong shnong mo pedang ibadang shu dap ban shong thai tebat yang hilang baro bat menta Khasi aso kadeka Sngi ke jing kemen bat nganang yo mensiam shisha da ka jing wan hang ni po kani ka institute kamtam ban yeshim menta de mangai i ni modul jong i late Reverend Father Sngi i belong way neki riurat ba lakalong haka imlang kasalang sanhima sima haka balang bat hakari hibrokawe ye ke jingno senyang ka jong i kamtam le se kumno ba i persyang ban penne pensa ye kata kiriti ki dustur ki jongi taki custom ki culture ki tradition ki jongi tengah so kemen baha menta Sngi ngan yo ban wan ni pada leshi bon ba fikir mau ngiru ban ya dan lang but ni so thu ki kam jong i late Reverend Father Sngi ki de ki kam ki ba bon baha bai i la ban contribute la ni ban no senyang te nakaliang jongi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council ru menta ngidang ye persyang ban wat kilat kunti kumnu bangin la let's say ban what ban ai ki scholarship ki research scholar ki jongi ban ti benia ban ngam jeliu habi de ba kata kriti ke dustur let's say ki jing treshitom jong ilet Reverend Father Sngi hakipor ba idang don let's say kan let's say don ki materials ngenjin la komen baha bangin ya don ke jinge dei ba kabalang Catholic bangin yo ikini ke materials la sikiba ki Father Sngi ko ba idang don la research shibun ki aka ki banlong kaspa ba haka jingtip nam ta ka jai berdeu Khasi ke jongi kamtam ya ka pateng ka banwan te ngai i ba nakaliang ka balang Catholic ngaso ban ai kublai kerpang ngasongu ba hadu menta hababun ki program baka balang ka don kamju kelet ikiriti kudustur te haman ki program ka judan ka cultural program haman ki event kini kitai kicu Kynmaw bet bandon ye ki cultural program lese kani ka penketik ye ka mensem jongi kamtam ye ka pateng ka bamenta ka ni ka generation ka bamenta ka ba lese kala duna bhai ka jingtip shaphang ka jai penri Khasi ka jongi e namar kata kadau aso ban ong ba kani ka jing ishimenta jongi ban se ban play ni modur sa Kynmaw jong ilet Reverend Father Sngi kan tingshan ye kari ka jongi bat kan tingshan hangi ki jai penri Khasi khamtam ban pen Kynmaw ki kam ba i Father Sngi ko bai dangdan ko slaperthai ila no senyang ye ka jai penri jongi e bat kumju ru ngi i hani hendat kadon kini ka ying Trep kum kadak ban pensa Kynmaw ia ka thmei ka jinglong breu ka jungi kum ka jai breu bangi ju im ni ju sa hakini ki Trep chani ru ka pen Kynmaw ingi ba
ngin Kynmaw le se ya ka thamai na engimi kanang bangin sungthu ban Kynmaw ya ka jingim jinglong la jong se bangin long ki ba snoret ngin long ki ba Kynmaw ban ye ya ki la jong ban ye ya ka ri la jong ya ka jet ban riu la jong kumba I lead Reverend Father Sngi la patai de brother Albert ba la de ye I le se bandan shakawi pat ka ri ka patai le namar ba ye ya ka jet ban riu I don be bat ni han ni po me le te sai hisien nga so comment bang yo ni kalat rikat ka jing don lang jong I Father Barnes I ba head Economic Institute but na kalang jungiru Father the council so ban ong bang yin ai ka jing tre lang bat phi bat Economic Institute namar ba ngi shisha ba phia tre shitom kumno ban wanra iki samla Economic Institute ban hikai iki ban pentip iki ban ai information iki habe dev kariti dustro jungi te nakalyang jungiru ni kloi ban no snyang kanu ka jing irap ka ba pidon kam se nakalyang jungi kat ka bangila nakalyang ka council ngiru mentangi persyang ban tre shibun ki kam ki bai dev ka riti ka dustro ba kumju ban penim ya kene culture ka jungi Short, but when you know jai, jalan kunjung, tenden ki, second ki, buram hau pa hau tu, si boy, triangle P, labor and board, bro, berpun, bermusim. Trep la Sngi ko sa Kynmaw na kamta ka jinglong tanrai ka